Blayepi ki viewers ki perlok ki perdok ki persnam ki long kemi ki long kpa ki kun samla sherang bakan thei hang ne pok kabri nyok tram ta ka mensim ka basyau kia sa sisin pat ngakwa ban wanra ya kani ka mat ban pen sngau ban pen kan mau biang ngi sa sisin pat kata kadai ka reservation policy hadin baka sorkar MDA1 kala implement ya kani ka roster system ha ka reservation policy ka badon ka jingko ka badon ka jinglong bian kalawan ra ya ka jingdu jingkerman ya ki kun samla kalawan ra ya ka jingrit mensim ya ki kun samla tengi yu ipat ba mensyam snam udon uwei na ki nong yalam ki nong mikmat nang ni napok jat benriu ulara ya ka ni mat ban yatai ban yathir ban kerpat ru akmat jong ka house hakmat jong kin riu phongut kita ki nong thau an hang ne pok ka jela ban review ban rivam ban penbaik ya kan ka reservation policy haswa ba ka roster system kan pentrikam penban kirki install yu bat penban ki yu marway wat kita ki paradok ki prasnam ki lai pusan ngut ki yu marway tikani kalong ka e jingdu jingkerman hadu kata-kata tehan rei mentah ka kenti ustam arjar pulai hadin bang UI pana kaliang jong ka VPP kabadon saungut ki nong yalam bat ki nong mikmat nang ni nampok kejat benriu hapok ka jing yalam jong iba ardan mila saya moy unong yalam barat ba jong kejat benriu sa sisin pat la pen khim biang ya kani kamat la ra biang ya kani kamat na benta ka jing mentoy babun balang na benta ka jing mentoy jong ka jela pan penbet ya ka jing long bian pan penbet ya ka jing duna pan penbet ya ka jing ko kabadon ha ka reservation policy khnang balada ka roster system ka pentrikam kanum don shu kanu ka jing dunong kanum don shu kanu ka jing kta la ya kanu kejat benriu ka badon hang ni po ka jela ka jongi tihan rei ngiui ba mentang idon ki nong mikmat nang ni po kejat benriu ki jongi ki badon hang te po assembly lai pu saungut belai ngong lai pu saungut ngam don kam ban pensyai ban batai hang ni rei pilak sotu hi belai ngong lai pu saungut te tang saungut kita ki ba yang bat mi syakmat ban yang ban kersan ya ka lawei jong kejat benriu ya ka lawei jong ki kun samla ki badon ne ka jing seo kia nam ta ka lawei ki jonga ka jong pi han rei syai ki ja ki ne ki lai phongut syai ki ja ki ne ki lai phongut hatu ki ne ki lai phongut ki lek hi ban syong te po assembly hatu ki ne ki lai phongut ladam dei ki pat ba ki kun kasi ki la ban poi han te po assembly kini ka de jing keli ka pa manga bat mapi ngi hak ban bu hakmat ka jong ki te ka ka apils ka jonga ka ka jingker pat ka jonga ka long ba ko ki paradok ki prasnam ko ki kun samla ki long kmi bat ki long pa hang ne po kejat benriu kejno ban ya bun ktin bat ki wei ki parlok nang te nempok rilum garo ban ya lek thma ktin hapok social media bat ki namar ba ngim don problem ya ki ka problem ka pengidon mentah hakmat kadai ya kini ki live hongut ka problem ka hakmat ka pengidon mentah kadai ya kini ki live hongut bat ka karai ka jonga bat ka jong pi na benta kini ki lai pungut balai ki hap ban kentat ya kani ban kersan ya kalawai ka jonga ka jong pi bat nga kentu hang ki kun samla ki long kbi ki long kpa na keleng ki konsensi ki jong pi ki badon kini ki lai pungut ba ngi hap ban mi syakmat ngi hap ban yang ya teli ka wei bat ngi hap ru ban ai da ka bateng ya ki bat ngim dai syu benang ai jam ngim dai syu benang ai jam ya ki dai leng ba ka jing ai jam ka jonga bat ka jong pi ti sanut ban le kom kita ki bomdon jing kli nak benta ka lawai ka jonga ka jong pi lada manga bat ma pi ni ai kata ka strong signal ni ai kata ka jing maham ka bateng ya ki ba lada kimle ya kane ngim ban se ngi hap ban sim da ka ne pat ka lenti lani da ka ne pat kalat ka ba kinum don jakai hang ne hapo ka ri khasi tang kata ngan ong ya pi ba kim ban se wat lada kim kwa ban le ru kim ban se ki hap ban le te karai menta ka syong hanga bat hapi bat nga kentu bat nga ai jingmut hang ni ki paradok ki prasnam kalong ba ngi don kam bandon kata ka movement haman ki constituency bat ka movement jongi kam dai bangi persya ya kanu kanu jat benriu kam dai bangi wanra ya kanu kanu kata ka communal angle kam dai bangi wanra ya kanu kanu kata ka discrimination hap dang ki nong song snong hang ne po ka jela rei ka movement ka bangi don kam menta ban khi syakmat kalong ba ngi hap ban penbor ya ki live hungut kini ki badon menta hapo assembly ba ki hap
ban ther teng ya kane kamat ka bakum ka ri begejat benriu ngi angnut bat ngi kwa bat ka don kam yang ngi bat penbor ki bahap ban wan khot ya kata ka special session ru ban ya keren ban ya thir biang ya kane kamat bat kata ka syong ha ka rai jonga bat jong phi bat ladangi ai da ka pateng kim ban se ki haple da ka pateng bat ladangi kwa ba ka lawai jogi khun ki ti ki jonga ki jong phi ken don hap deng ki jingkerman ngi kwa ba ka lawai ka pateng ka ban sabut bat ka pateng ka bamenta ka don ni ka jingsingan ha ka nu ka benta bat ngi kwa ba ka ni ka polisi kam dei ban dang ko ngim kwa ba ka ni ka polisi kan long ka babian ni dei ban le ya ka ni ka kam bat ngim dei ban salia ban mi shikmat ban yai kren ban yayang ya ka jingsisa la ta ngim le menta salonopat om dei bangira om dei bangi pensel sarong ya no Henry kom ka ri begejat benriu ngidang siau sarong bangi ui ya ki sangut ki badon hang tei po ying dor bar thau an ki badang don sisa ya kata ka jingkit kli hawat ngi ui ha kini kisni ya ka jing syak ken tho jong kini ki nong yalam ki jongi ki badon ni ka jingkit kli nam ta ka ri begejat benriu ha ki wei pat ki jat benriu Henry ka ei ka badon kam ka ei ka apil jonga hangi ki kun samla ki pradok ki pasnam ka long ba ngim don kam ban sngap ya ki wei pat Nomor ba, bat ki ngim don kanu ko problem. Ka ai bangi don problem, ka dai ya ka reservation polisi. Ka ai bangi don problem ka long ba, lada ka roster system, ka implement ha ka reservation polisi, ka badap daga jing ko, ka badap daga jing long bian. Te hangta ka dai ka problem ka jongi. Hanrei ngim don problem ya no yuno. Bat ngi kerpat lu ya kini ki wei pat ki paralok jongi. Nang tai nepok rilum ka ro. Bas ha wat nem create problem. Lani wat nem create tension ai ru em hakmat jongi. Nomor ba ngim kta ya ka hok ka jongpi. Ngi dawa ya ka jong ka hok bat ngim kta ya kata ka sep ka jong pi hanrei ngi dawa bat ngi kta bat ngi kwa ya ka jong ka hok ka sep ka ba kom ki nong song snong ne po ka jela ngi don ya ka hok bangin yo te leng ba ka ni ka video nga kentu hang ne ya ki pradok ki prasnam ki long kemi ki long pa ki khun samla ngi long kita ki briu ki badon ne ka jingkit kli bat ki bas ngau thu ya ka ni ka benta bat bangin so thu ru ba dai ka bor ka jonga ka jong pi ka balak bat pen kela ya ka berit dan ni ka bahe hang ne pok imlang ka salang bala dangi kwa bani ang nuti sya ban wanra ka jingkela kham tam ha ka jingko jong ka ni ka reservation polisi bat ka jingma ka baap la ka roster system ka pentri kampura ha ka ni ka reservation polisi ka badap ka jingko bat ka jing long bian ngi hab ban mi syakmat bat kata ka jing ai jingmut ka jong ka long ba ka movement ka dei ban don haman ki constituency bat la dang ka dei ngi bangin hab ban letsei ya kini ki lai pungut na ki ying ki jong ki bat ban penbor ki ban khot ka special session hang tei po assembly ngi hab ban le ya kata bala dang ila le ya kata ken mau ba kini ki lai pungut ki mla ban ki nak ti jonga bat jong pi te kublai sibun ka jingkit kli ka don hanga bat hapi ngin sai kenduk pat ha ka wei ka po